nga sngongo palat yo blay bang lala ban hikai fi ya gitu ki nyau Tylli Ki Lengkor ki bang la dep hikai baro aga voice ka ba menin gisngi ka bang la kren aga voice ka ba ndrip huwei but menta gisngi ngan hikai pat ifi hoit ngan ai ka juk ka kerteng ka bang ai kerteng hi ki nyau Tylli Ki Lengkor tang ba gani ka part 4 la ne ka benta ka basau ha ka ni ka voice ka ban ndrip ar kabang kwa ngan hikai menta gisngi ka dai kumang ala dep ong hagijing hikai ki bala dep bahadian bangalapan i ya ki nyau Tylli Ki Lengkor menin gisngi bangalapan i ba dan san Tylli Ki Lengkor ki bangidai ban penjat bat dan art Tylli Ki Lengkor ki bangidai ya ka bangin bu bahai ki bat ban sngut hu bahai ki bat kita ki art Tylli Ki Lengkor ki bangim dai setia ki ban penjat kita ka dai ka lengkor ka jong ka shong kha shong man ka ba dai ka ba baha ka ba blay rialamu da bu blay ya kata kalengkor ngam duai bo blen penjat ndai babin riyaka bat bakan yarap ifi bapila pin yalam la to yeng sembat ban yat bet aga jingem nang ta kalengkor ka ba nyau ka bangala kren ka de kalengkor jong ka jinglang sunran lani ka jing shakri yo try kani kalengkor nga kwa ba pinum e no ba pinum bread no ikan mo jisu ang aga gospel ka jong lucas ko nang ka bakandai to ko khat ka ban refu ar wang tau ba ino e ga lengkor la ne ba ino e ga ktin e ga jingnor ulong bombet e ga hima ka jo play te de na ka daw ko nga no fi gini ki artli ki lengkor ki bangala hikai ki de ki ba ngam ong ba pin jat no andre menta ga sngi nga kwa nga hikai fi ya ka ni ga jing hikai ka banga kwa ngan ong kumne kumno ngin jat ya ki ni ki santli ki lengkor aga jingem hot kumangala dep ong nganom kirki nganom rush nganom supendep iki bayo ngashu hikai fi tang haka bapin shutip ngam kwa kumta ngam kwa bakani ke jing hikai kan chu snotenat ifi bapin shutip ege ege bang kren tin ke jomblay henry ke ege bang kwa ke ege jing thumu motif jonga bang kren ke jing kwa jonga kalong haga ju ko por bapin tip na ke tin ke jomblay yege ni ke linkor but ke jing kwa jonga kalong bangan pen ifi kalenti na ke tin ke jomblay kumlo bapin light nagini gelengkor lani kumno pen penjat ne pen kidia no ini gelengkor naga jing em gujong figine santli ki bangi deban pen kidia te dei na kata daw nga kwa ba finum kerki snga ha le jingwat na chay ongi kata kitien barabon mar nga kwa ba nga ongi figine ki banga kran fi ki dei ki ba nga da snot hu janai na kitien gujong play ki dei ki banga da shai ba ha na kitien gujong try fi ide fi pulena ga bible fi pulena ga kitien gujong play le sikum gujing lam prang ngan sedang ini ke jing hikai jonga kum ke jing lam perang ngini pulibat ngana ke kitien ke jong blain na ka ya ke ege bangala pen iteng menshua baga takade na ke kitab kis iem namar ha ke kitab kis iem hot kare ka bakren shapang ka lingkor ka ba ngala kren shapang u Elija bat u Elisha kumno ba blay ula khat yo Elisha hakapor ba udang lur tangan pule fin akini ke kitab kisim ka bening kong kala nang ka bakhat khandai na dur khat ka bakhat khandai tangan si pule nga kwa pinum kerke ngan pule ka kumta ula let no nang taba ula shameu Elisha ukunu shafan ubadang lur bat khat al lengkor ki masi hashua jo bat ma uhi bat kata ka bakhat ar u Elija ula ya na jan jo uba ula bread ila gabaran di helor jo u dia ba ula ino ikita ki masi ula pet na shadien u Elija ba ula ong nga kerpat ya me to sha mga ne do yala ukupabat yala kami ti hadien ka tangan sabot ya me uti ula ong u to khilet paipan ayu nga lale lani naba nga lale ayu ya me bat abu ula pai na ga babot yu ula shimmi kita ki shijor ki masi bat ula peniap iki bat ula sangi ke do jong kita ki tiar kita ki masi bat ula ai ha kita ki brio bat kire bam anda kum ta ula yang jat bat ula bot yu Elija bat ula shakriu fi iga niga niga ktian ka bang kwa ngan wan ra ika kum ka dur la niga picture galang symbolic yangi la daga daingi bangin ya bangin light bat bangin shakriu trai fi e haba u Elija ulek ban pendap iga niga jing khat ga jo blay ban khat yu Elisha ka ba blay wong yu Elija kilet let shikata yishnong hapo ka jaka ka ba u Elisha shong bat na melet men lap yu Elisha u kunjong shafan
But ndaulet ulap shisha yu uba udang lur hapo ka lingka. Hapo yang ki khat ar lingkor bagi masih shwa jong u but hakita ki khat ar tali ki masih. Ngakwangan ong ipi ngani ka por. But nda haba elija upai uklem kren eru em ushimye ka yega barandi lani kita ka jankop ka jong nong thulu pa ka bakren ne ka jing khat ka jong play no mar ki tu ki por ki dan ki jankop ki befer ban identify lani ban pen itu yega brio yega jing trai ka jong ki uba krong udan la ka jong ka jankop uba pang nyang tholi udan la ka jong ka identity nang tau betray ke kam haga himarum lesi haga tu por ngan suang na komni ha kam padon ke himarum haga tu por hendrai na kuang na fi ubetray ke nu ki kam ulungdo udan laga jankop u prophet udan laga jankop bat kum ta ter de na ka daw na kuang na fi u elija nda wan haga ni ke jeka u bread laga jong ka jankop ha elisha bat ye ni ke jankop ngani thui pika ba ula bread alor jong u elisha marsen bread wat la daw elija u khlem krene u elisha ula snotho balay snotho na marhaba u yop nyang ni ke jankop u tibba kadai bo blay ula khat yu u ba un yang ha ke jeka jong elija como prophet a gejat min Israel fi unu brio de betray bakta u elisha de brio betray bakta de brio ba ma ka taru ne ktien ga ba kwa ga no pi u blay ju khat e brio ki badana ga kam ga jam ju khat e brio ki bon kam ki brio ki badan de jinket kle ju khat e brio shang ma kya shu ya klem kam klem jam ga kwa ga ne tu pi u blay khat e brio ki bam la ban shong ki badan ga jing kwa ban ne e ga jing ka ta ga de jing lok ga jong blay ba bu lap yu elisha u lap yu u apreng jo ga jing trai jing ta udang pen trai shitam udang trai shitam nganut benang apreng ni ga lingkor udang mis apreng jing shit jing sngi but apreng jing ni ki jing trai gi jong u apreng jing ni ki masib ga lingkor fiu in da hadien ba u elija lo de bread u elisha u yang jat u ang gi ni tin shaba ngani do yelo ku pa bet yelo ki kme puli ne ga babu u ang kumni hadien ga tangan sawan buat yeme u elija u ang lekat ba memon namar kay ga bangale akmat alor jong me mesngo to ima me kay ga bangale mela shay mela sutho la me kwa ba le shay ga ta khile ta manga ne da fi ga ta ga jing khat ga jong play ga jing im jong ba jong fi bungi te ban sngo to ha ba play khat ga jing im ga jing fi ina pi puli na ga ne ga tien ga jong play na ga ne ga bible fi yo iba nda hadien bo elija umut ban le no u elisha u ilot igitu bar khat wan show elija ban nganot ban u ong elija up na sngo to menta banganum don kam bangan le do yu kpai ga keme bangan le kren iki ba ha ba me khat ngade ban ko ngu no agatu por ban abo ko ngu people in the bible u le pai ban u shimmi ki ta gi shijur gi masi peniap iki ban us ange ga do jo ki di tiar ga bamut u peniap itu gi masi ga ba ar penjat itu gi lingkor baro ki ba la ringi gitu ki masi bat hadien nanta usang da gitu ki tiar ye gitu ki masi ki bulu peniap ga do ba ki bam bat nang ta ong ka bible ula yan jat ula bot yu ban ula shikri yu elija kata ga bang kwa kan pen ivikum ka nuksa lada u elisha umpat penjat ia ki lingkor ha gitu ki masi umpat la setia ia ka banong lait duit ban bot ia u elija kata ka lang symbolic ni ka lang ka picture ka dur kabanga kwa bafini i balada ngiru ngimpat penjat i lingkor lani lada ublay umpat penjat i lingkor ga jing em ga jing ngimpat la setia ya kabangin shakri utrai bangin chiki weipat ban penjat i lingkor jong ki weipat ki bangi i bakidana plen ga jing kit lingkor jong ga jing em fi kita ka degen nongrim ga banga yo i nang ni ga bible bi hapan penjat jua ya lagi jong ki lingkor so i ga bafin bot bafin shakri utrai kanang bafin nong light do hang ngan peni fi ba ublay habo plan ban plat ye ga jat mi Israel nagari Egypt en bu shong brau south pa life house nem tam ublay ula lap yo Moses na do budang klung ula ri ula sumari wa na pren jo to wa kabla pentu yu to shang upai she Egypt u shong Egypt piu iba ublay ula plan pa ula mot ban khat inu bri ban plat ulong nong yalam ubala ban plat ki khuni sa piu i ka bible ko ublay penjada ka to ba Moses uhaban mino marway na po Egypt ban shong shiri khlau ba uni kendo yu Jethro un shim kurem nang to uni ya ri khlau sa fusnem but hangta ndaula mi na Egypt ula shong ri khlau gi jingla do
Fipuli ublay usakran ng kitab Exodus kung nang kabalay, ban ong yung Moses, ngalak yo singaw ka jing nyar kung saan nga jit, ime, mamenait men palat no iki, dagaktiga binan bor ka janga. Fiyo ublay na ukhat yung Moses, khat yung uwa kapal buda na Egypt, khat yung uwa buda na jaka jang ka jing lang maraw, ublay usay shua yung Moses, siya ka jaka jang ka jing lait doon, kanang maulaban palat yaki Israel, kibadan ha ka jing bom lait doon. Usay shua yung Moses na jaka jang kajing lang maraw, bat usala ban pelat ia ki Israel na jaka jang kajing lang maraw na may la diu lalat maraw. Katakaday kan nong rib, fi kajing pelat kawan siya kibriyo, haba ublay ulade pelat shua iki. Na katakadaw, ngabu ini kitin, kumno ngin siya kriyo ublay. Kumno taray pinlek pelat iki way, laday la diu fi klempat lat. Baday na katakataw nga tuway mo taga singi baga ni kajingi kay kanyarap ifiba la kumno katugan ni Tylli Ki LyngkorPart ki mga hikayang ni kin penlang ifiba finyo kumno finlat bat ngan tuway ru bau blay un pelat igujing ko jofi lesi gede kajingi kay ka bajrong nga kwa nga nyele kat bala mga hikay binia bat wat la nga num da penjrong pelat namar lesi nga not ben ong hagini ki voice message pimla ban singa pelat ya ka por si ban ai por sibun na katakataw nga hikay fi tang banganum kriki kumno ngin penjat yakini ki LyngkorPart fi ki LyngkorPart ka beningkong nga bangala ikran bat fi ngakin mau ka beningkong ki LyngkorPart ka ki LyngkorPart jang jingban kia haga tray ka ka bangi hap apo ki jaka ki baki authority ki ban kia ingi bat ngalapen fi kumno ba ki brio ki bahap apo jang tu ki ikhtiar ka ba bakla la ni gitu ki nong sensyara ki nong penia ki badana lor haba kim snot ki ban kia gitu ki badana po jang ki bat kata ka penlong ka pressure ka wanra e ga jing em ka jang ki ka ban kia ki jing mo ji perkhat ka pen khai ki jing pang ki bahar kom nang tade ka wan ka BP ka wan ki jing pang ki ba mo ki wan ki ki jing ban kia ki jing mo ji perkhat ki ba mi ka depression nang tade ka wanra ka anxiety la ni gitu ki jing lang ki ba mo ki bangi khuslaingi putchen ni bitar nang ta ki jat ki wan jaba ki pen khai ki jing pang ki ba har kom ngalak kana ni LyngkorPart ka beningkong bat ka LyngkorPart ka beningkong kadan ka ek ba kraw ka bang kwa ngan ong fi ka ni ka pa pi devin snauto ha ka ba bon ba ki pri menta ki dan ka jaka ka balang kumta bon ba ki biyo ka pipi bon ba ki biyo ka shini bon ba ki biyo ka jingpang ki ba har kom balay ni yo ini ki jingpang ka ba khom kong sanoit ngam ong babaro kawan nang ta hari majority ka bang laban ong ka bang let ba mga ikindo mga islok ki ba don ka jingta ay ka jingmo ji perkhan ka ba ban kia ka jingmo ki bam yo tia ki ba ling a ki ba pisa kini bar khat kawan mday na ina eri ko day bagi don na ka pa ka pressure jong ka jingban kia jong ni ka LyngkorPart ka ba ningkong ka bang hikay kata ka day ka jingban kia ha ka jingi tray kata nakatagadaw nga kwangan pinipin nga Bible kumnupin lat na kini ka LyngkorPart ka ba ningkong ka mga kwangan bu kumne ha kini ka po nasngap ha nga nakwa ba pinda siya kini ka ngan hikay matagasngin la ka ban kia ka jingmo ji perkhal la ka jing em jong fi ka na preng ka jing sha ile ka pressure jong di nong sensyar kinang ilam nga kwa bangan ay kini ka point ka baningkong jong nga kumno pin lat na kini ka LyngkorPart ni pin lat man pin jat ini ka LyngkorPart ka banga bu ningkong ang ni ka ba shay ba ka point jong nga kaday pet show Jesus Christ nasngap ha yo fi ong kumno ngan pet show Jesus Christ habang ang pet show Jesus lesitongan pun isway ka Bible kini ka por lada pin puli na gashiti sige Hebrew kalanong ka bakhaar finlap na gani kaktiyan ka jong blay baka Bible ka kren siya yang ni habaw kren siya pang kajingay uong gini kaktiyan hakalanong ka bakhaar ka khot ka baar uong da ka bakmi siyaw Jisu unang panlaw bat unang panjangay ya ka jingay jongi upanaman ka taga jingkaman ya ka balabo akmat jong ula siya ya ka dingfna udah iben ye kecing leran, but udah syong ke ketiga man, keket ke jong play. Kata kadai ke bangga kwa ngan penipi, baka bago ke kerenang ni kong, dah ka bakmi show Jisu unang penlang, but unang penjanay ye kecing jengi. Fi haba ka bago kong kmi show Jisu. Kamun ayu kani ketin. Kumnukan pelat dah ka bakmi show Jisu Christ. Haki wagi kentian. Ngan ong fi devin snauto ha kumno u Jesus Christ u sha hagadin fna
Kay ka plan ka jong blay ba u ayo jisu balay pa yo jisu. Na pis ngau tho ye gani ngan pen sha ye fi managisngi. Kan pen long ye fi bang nuot ban ong pin lait sendan na ka jingban kia ha ka jingmo ju berkhat jofi. To khna manum slam ngan pen ifi no na ka ktin ka jong blay. Lena pin puli ye ka kitab Isaiah. Don ginong kren giba ong pras pa snem, don giba ong sans pa snem, don giba ong saus pa snem. Ngam tip kanu ga badai, hendrai tongini ong katukan nis pa snem. Shua ga jingwan ga jong Jesus Christ ba unwan khash ni ga perthai la ba Mary. Ba unya halo hani ga perthai ba ulle ki kamba ba nang ta de ba ul yap ga ding fna ba un mi pa la ga jingtap. Yakani ga jingwan ga jong Jesus ko mo Messiah. La kren bun day da Isaiah unong itulupa. Haka kitab Isaiah kal nang kabasan pulai. Fina puli gini ke kitab Isaiah kal nang kabasan pulai. Upun syayang ni, lesi wat kabasan pu aro ke kren syay. Ke kren yo Messiah, ke kren yo Jesus Christ. Lesi lanangan si pulitan ko wikit khat na kalanang kabasan pu aro ang utray ula slight link khot yala ka sankti ba khot ikhmat ni jat ban rio tiki ba kut ka khindaw barok gini igi jingpin emu blay jungi ka igi sankti ka ba khot ki jong blay ka sankti ka ba khot ki jong blay day u Jesus Christ uday ba shang shi ka ktiga man ka khat ka jong blay but haba ka bible ka ang uslay link khot ka mamon ula penle ran ula sha ya ka ba jisu un ba igi jingle ran un sha igi ding fna la lot igi jan ki jong but ngani tu ipi penban gani igi jingle kadai ba unwan ra iga jingpin im ka jong play shaka kindo baro ang Bible nang tade pina puli na Bible nang ka besan puar uang kumne uang singabangan puli uang akan khat bakhat lai ang khmi shakri janga ulle sta nan kinti un pen krawi uba ulla ajrong kum bashibun ki lalengo wa khmat jo kala khmat jo kala khams ni dor banu no brio dor jo ubani ki khun shinrang di brio kum ta un sunrait ye ki shibun ki jat ben rio ki sim gin snap ki shin tor jo namar yakaba umshim la yitho akikin yo yi bari ga bam shim la yos no gin shempang ka bomot ula de to pa u Isaiah ba un sunrait ye ki jat ben rio ki sunrait ga mon un pen jaw ga snam ye ki jat ben rio baro bari snam ga jo un pen eme ga pertai bro away pule bahai gini haba Isaiah Ukraine u jisu abanga ong pet u jisu gomot tangini pet na gani galna ko basan pulai kumno Isaiah ula kren pa yo Jesus Christ ni pule nang ni uang tangan pule no na galna ko basan pulai Ukraine cha pang u jisu ba undawan unlang kumni uang u ai u balanget ye jingpan bana jingi but hanola pen pau ke sankti ke jong trai naba ulami no na khmat jong ku mu jing thong batang long ba ku mu thiet na ga dorun khyang dan dorlam ni jing itnat habangi yo I dan ga jing bahabrio bangin ibahayu balai nabar nda ba pipet yu jisu habawla sha bi shara pilan bara din ga jing sha sempat ga ba ishir khai ga ba itiang ki brio ba ki pet yu kinum ibahakin itiang penbat Berka Bible ka ang akan khat balai ulang ubala iben ubala kentai dig brio ubrio ke jing sngosi ubatep ige khuslai ubakum bagi brio jiburi ila khmat na ula ibenyu tengem shimla nyaw sngap aw ang khat bisa shisha ula ba ige jing khuslai jingi ula ket ige jing sngosi jingi penban ngela nyaw ubala penmang bala shot do play bala penjanjar ndai la penmang yu ne na magi ringkang jingi la penwet yu na magi jingi bamhok jingi ke jing penchitam ke jing sok jingi ka lang lor jo bat dagi jing jingam snam jo la pen khia ingi sngaba nga khwa pin sngaba ngan pen efi habanga hikai gene ka lanong ka ongkumne ngan pulir khat benyaw la ban benyu nga khwa fin yo itakti ngan sa pensyai itakti ngan pulir chwa la ban benyu pen banu la pen red dilade shimla angela ke sintor kumi khol lang berat bala yalam se jing penia ba kum ka lang berat ka bala snap jara khmat ginong ot snyu joka shisha shim angela ke sintor da ka ba ban ben ke ma itakti ngi ba ban ben da ka ba ban ben bel ke jing bishar la shimna yu te ke jing im jo u e bala per khat bala ot no u na ki rigi be im namar ke jing ring kang u pai lang jonga la sho yu bat ke la penlong ke jing tap jo u lemba ke babaman lemba ru spa ru a ke jing yap jo shim la le jubor limni shim la dan ke but phan ha ke shin tur ke jo na kwa pin singa ba hai ni ke bangan pini u Isaiah
kumu prophet ubayu I kam jingai lepa shwa ga jingwan ga jo Jesus Christ kumno u jisu un yap but un siu spa ye gi brio na ga pop ga jonki but abu yu I lepa ga jingsha ga jo jisu la de batai wang u de brio jo ga jing slai u de buket ga jing sno si nang ta wang kumno wang u de uba ga jing jingam snam jo ula pen kia ingi but nga khwa ba pen yo ba ni khot ga ben yo en pu de biang ko la ban ben yo pi kita ka tien ga nga kwa pen snga ba habang kran ni ga point kumno fin lai na ka ni ga lingkor ga bening kong kita ka ni ga jingban kia na kinong sinsha kin ga jingban kia na kita ga bedan ga authority ka ba pen khai ga jingpang ga har ko ma ga jingim ga jong prio ka ba wala me ga pressure ka ba ban kia teng teng an ong no ni tien ga khlem ong rei dan ga bedan ga yen ga ki kinrat jong ki ban kia ki dan pen jong ki try yen ki ban kia ki nong chong wai teng teng dan ki ba ban kia ha ki ko ma per but nga kwa ga ni tui pi pitep ka ni ga ba jisu usha pitep aba babu ko pek jo jisu na mau Isaya ula deb yo ilpa bala ban ben yo open ban ula penret ya debat shimla ang la kasintor kum kalang brat la yalam shi jing peniap kum taw la snap jara khmat gi nong al sinyo jingka shisha shimla ang kasintor manu ban ben yo ki ban ben yo ude ki farisi ki sadusi ki nong sin shar hagi jiu u kaifas manu ban ben yo ke himarom u pilat ki authority kini baru khait daga bor kila penlong daga bor ya ban penlong u ban ban kia kada ke jingsin sha kada ke government kada ke authority daga bor kaba ban kia you Jesus Christ but they can ning kwangan peni pia bang ong la ban ben you Philippines no to ya ka able Jesus sha ka dingsna but habang ong ning point pet show Jesus Christ ngamot benang kumno pet kumno sha kabanin kong kabo jisu sha kadai ban ba ye ga jing huslai ye ga jing slosi ban ba ye ga jing pang changa ba jofi ban ba ye ga pop kadai wali klet ye ga ni kwai la ban ban ye u de ki authority kabamut u jisu bu sha ga dingsna ka jing sha sempat ga u play sha ikini ki bro ban pelat ye pi na ka jing sha ban ben wali mut ba ma pi sha ban ben ha ki authority bo play tip kan mau jisu la de ya ye ga ta ga jing em ga jo ula Syaban ben ma fi ju Syaban ben ga trekta re jisu ula Syaban ben ga ba klem le but ngani tu fi ulong lui long innocent re ula Syaban ben ndai tanga ka jing sha sempat ndai tang bu haban bai ga dinsna ndai nga khwang ngani tu fi la ban ben u ngani tu fi dai sab hai gni la ban ben u dai ha ga jing dai but ga jing yap sandan but nga khwang ngani fi gni ga ban ben ga dai na ga authority nakata kadang kren fi bala daga dai fi fin light naga lingkor to jingban kia ka ban kia fi trai ka ta naga authority ka dai fin pe jo Jesus Christ na maru Jesus la de ba fimte ba ba Jesus la ba la bom la fin fang pan singa cha naga khli la bom la te di u de biang naga khli la sempat u fimte balai ngani tu fi u Jesus u shimno u kitno ye ka naga jingban kia ka bang ye kendo la khwa men daga ski wala chim ba ma fi de fin chim fin ba kan re wala khuslai try ula de ba igene bala de pidana ke jingban kia kam gunti igene barong try la de ban banyame try mela de shalapa haki authority knang ba haba me sha mekhlem sharem try mela yap la ke jingna igum mela rem ene de ke jing yap ke jame me wani ke ban plai ingi na ke jingban kia na ke authority ke bamdai but minta ke sni ba ngi kai fi hot kat bala ng kwanga nong fi ba pidipin sko tho ba ka point jonga ka ba ng kwangan kran ke dai haba ng pet show Jesus Christ ng kwangan penipi particularly na ni kerpang de hagani galiang ba yo jisu la ban ben de authority but la fi hab ag pressure pi hab ag jing pen jin jar pen shitam pen put na pen kuslai fi na kita ki bedan bar nga kwa ba pen tep ba jisu la yang sna na ki sakhilam le u la pen baklai ki jing ya nti ki jangu re tra klem bakla namaru jisu wan kum khun jo blai but sha hakata ka jing sha jangu kum brio but ngani tu fi ula sha ye ki jing e ka ba ngap ma pi ngila ye ka bangin su to abangi pe jo try kan ye rap ye ngi bangin la ye ka ban job ye ka jing ban kia na ki bor ki bamdei setia ban kia ye nga ba de fi try le de ba
ula dep ba lepa but kumbang ula dep ong ga jingi kai ga bening kong na marba ula dep ba ndau jisu wan chikini ga pertai uang ini kitin ndau krani ga lingkor uang ini kitin ga lesing an puli biang ini uang ga ni ga nang ka khat wei people ga gospel ga jong Matthias kala nang ka khat wei people ga khat bar brawa wana nga pi baro ga thai ga khia ga jinken tengan penjam fi shimi ga lingkor jong afi hikairu nga na bangau ba lui baru baret na ga donot tipin sham ga ba jat ha ga min sem na baga lingkor jonga kalang ka jam baga jinkit jonga kalang ka sting u jisu ula ba ye ga lingkor ka kia jingi naga to ka jingban ben naga sinshar kadar naga tagi bada naga ikhtiar ula ba ingi nang ta nda wan uang wan changa wan shimig wan batnga ai pinio ga bija thai but wang ini kit shimig lingkor hikai nanga bale wang hikai nanga na bar pidei benio I kumno usha naga benta jofi la fi sngo to igene kanyarap ifi ba pinum shaptin nga kwangan duai blain palat ifi naga ni lingkor ka ba pan kia ifi naga treg ta fin light naga blood pressure fin light naga jingban kia naga stress naga jing im jofi let's see ni gadan jing dei let's sing and continue sandan yegni kan mawala hikai ga lingkor ga ba aru ga dei ka jingban kia ngala kren ga lingkor to ka jingban kia ka jing pen ko ngu jubor ne pendem jubor ka submission kani gadan jing dei lang na ka daw ga kwa ngan kta lang igene bro ar na magene bro khat ka kta igi jing mut prakhat ka kta igi jing snow ka kta lut igi jing long jing embar khat gi jofi ka kta lut igi don no jofi ru ka kta lut igi ek baro ban nga kwa ngan ong ipi igi pot kani ka ba haban ko ngu jubor kani ka ba nga bu nang ni ka ba nga la ong teng ifi hang tai igi jing ikai igi ba nga kren ning ko unono uba demand igi submission kam dei satia ka ba wan no play kadega ba wan nga bol jingdom na ma Satan ubadawa ya submission no Jesus Christ uang yu Jesus ga gospel ga jong Matthias tul nang saud khat ba pra ula pen I a u ya ga pertai bro ga ba uang kine baro ngan ayeme lada mendem bat men mani ukwa ya ga submission uda try de gilat baro banyo ya ga jing mani bat bakin dem bakin kongo bat ula try yo jisu uperkhat balada ula yo jisu unjab yang ibaro re aingu you try bo jisu ri khonjo blai baru jisu ula job yegane mdei setia tang namar bude khonjo blai hare ula job yo setan de de ktien ke job blai nga kwang anong fi ga takade solution ga bang kran fi ngayo I hagini gisngi dan sibon ke breu ke shuphat duai klems no thopat e ktien ke job blai dan peng job fi shu duai mar we peng ke jing e kendo shu uot malag si shu kunyum shu kran sni we ginong sin shar ginong yalam ke ba bible kam sha teng teng ke mi ktien ke sni pi kran sni dan le ke breu ke bele ke kam ke ba klumar but de ne ke ta dang kwang anong fi ga ni ke par ba fi de fin sno tho bo blai kwa sa ti ai nga ba fi ya ka ba nga ba ma fi ngin le de kumno hare tongin tip ba ga banin kong e ga dei ni de ban tip e ga ktien ke job blai fi ha ba nga pen shai ga ni ke jing sha ga jong Jesus Christ ngan da pen I fi ga ni kani ga dei ga don kam ba ha kani ga dei ga ba nga kwa ba ngan ong fi de fin sno tho kani ga don jing dei fi nga kwa ngan petang ga ni ga ar lightly ga jing kai ba ga ta ga dei ka te ga jing ban kia ga tre ga ta ka jing pendem jubor bat ngan pen I ruai to ka lingkor ga basau ka ta ga dei ga jing long brau ha ga jing mo chu perkhat ka dei ga jui ka thap long kum ju wat la ga lon la ga jong ka be per kiba shaban kia ga jingmo ji prakhat gidan ru kiba mde bi ki ha ba ga ta jingban kia gi nong sun cha no pnya he gidan ki ba ki ka satan ka thap de jingban kia de jingja ki ba har kom re shaban poi jatang ko an pni fi nang ne ba kani ga ba pendem jubor kani ga jing pen ko ngu jubor kam dai no play u jisu sno ta na ta u khlami ka ga ta u khlamar ji ni ga pthai go mangala ong ba un dawa yangi bangin submit jubor ken ma wala da bible ko submit agi nong sun sha hagi nong yalam kam de go bor kam de go force pide fin submit de go jinkamen pide fin submit number ba piburam pide fin submit number ba pi nde de go ba bu gundot nde be de bu de go hukum na kwa ngani thu fi la da fi sngo thu igene u kon u sngo thu yu pa u bu kon u ba e ye lo jong pa u kon u ba e ye la ga jong ke me ngani thu fi kim da den kam u pa bu ni yang mal si bu no me haban ko ngo inga me haban pendam nga na mga de ukpa u ba ong kum tai u khon u de bu khlem long ukpa ba le si don ching arta tin u to ukpa
namar balada ukwa ye ki khon bikin kongo yu la ki khon kim kongo de bo ukhlem long kpa agrukom go de kpa ka kmer la ki khon kim kongo ki kme kamot ka khlem long kme kum ga de ban long kme fitip nem ka long automatically be ki khon ki kongo ki kme ki kpa ba ki khon ka long la long hi bakin buram yu kpam den kam un pan itu long ngang de papa pimla bin ong kum tai ki khon pet ngang de kpa jeme man step namar teng teng iguma ardatin ba fi de kparu la fi le ak tagarukom ken mau khon u tebe yu kpa no kpa u de shau kpa u ba pet de ki khon u ba pin ide genuksa u ba hikai ki khon ki tin ki job play u ba duai u ba yalam ki khon ki lenti ki bade u ba sai ki de jing bam ki don kam u ba biang ki jing pendap ki jing pen biang ngani tu pi to kpa ndan khon ndan ki khon ki banom e yu to kpa ndan ki khon ki banom buram ndan ki khon ki banom tre ban submit teng teng fi wat ak kam ki job play ni tap poi shata bangi perkhat bagi biu ki de ban ko ngu ingi ki de ban buram ingi bagi de ban sngo tho ingi bagi de ki pastor ni nong yalam ne bangi de ki bal khamalor teng teng da bagi tu kim ko ngu ingi banata kim buram ingi ngi sngo dam ngi thuchen na khwanga na fi wala pendam jubor ki biu la da fiklam im ku magade ban im ade la da fidana ga jaka ka bo blay la bo ifi but fi im ku jing im ka fi the long shisha kum kpa but fi de yalam ki biu fi de dan ki jing ki kle fi de e shisha ki fi de dan sha ki jing khat no try fi de dan ki jing ai e ki jing pen sle no blay ki biu bar khat dan kam fi no pendam nga barokin kongo barokin buram fi nakata daw nga kwangan ong fi tangin dia bo di rukom di an bi breukin kongo we can dem tangin dan ki jing it ki jong play ha ki jing em pin yo ia bangi dan jing it ngin pen kongo te pan light nakani ki jing pan kia na ka trai ki ta ban light na ki jing ban kia nga kwa pin nang bahai gini ba pin light na ki jing ban kia ha ki jing sharpen dem jubor ha ki ta ki jing la ba ki ta ki jing bor ki bedan bor fi nga kwa ba pin tip gini ko bai na la ong fi pet show Jesus Christ u Jesus ula de ba igini ki aka u try ula de shim igini ki aka but kat kum gini ki tien ki jong play ka bang kran fi gini ki clip mat kadai ba bi de bin so to hat nganum la ban hikai lang hang ni ki lingkor ka ba saw ka bang kran chi bang jing long mrao ji mu khat ngan sa wan ra de ko bai chidien hare ngan pen issue ai fi hang ni ya gini ka ban kong ba ka bang la kran ba kum no fin la na gini ki lingkor fi yu i u Jesus ula wan ban sha na ka benta jawa ba jofi ula ba la ban ngan ong gumne manu bakin mau lese ngan pen e fi gane fikin mau jisu wat shwabo un sha ge dingfna ka battle ni ka thma ka ba krauta mi ugum dei kam dei stel ka eke ero ba dei ka daw ong sindran yang in le bat nga in tuai lang hang tai ka per get semni but fikin mau nda wi lami sindran bakin duai ma ulet kham jingai udem da pelup khmat jong blai but nda haba duai ko makat tu kat ni kan tau wan pai ulap kis senran baki yo thiala sing ani kai bai ke ni mata gisni fi ulap igi senran tang shikan ta kila da deb yo thia haga jing shisha ga jing shim jo u shim petras u jacob u yanis u da shim igi ni ki senran ki di kham kar pang ki bedon bor balai shim lang iki namar ukwa igi support begini yang lang ga jing duai namar unsa sha iga ding fna unsa sha iga ban yaga jing sha ga ba mdan bri bala ban sha but nga kwang ni tu fit nda wi alam igi sundan bu let duai people in ga ba but you i ba nda haba one page ki haba ila diu duai nda ula dep duai shigin ta to one pipe ya one page sundan ula ba gi yot ya hadu license one page ula ba gi yot ya shagan pini fi ga ban kong shwa ga ni ga por ba pini jingi kai no Jesus Christ balay jisu le duai get semani hot ke dei bon yo borbon sha ke ding fna ke dei jing sha ke ta ke dei nong rem hare piu inem balay u jisu ha bo duai ka bible ka ong ini ke tien u das app da ges app ka ba ka mi lang ka ba lang kum ke snam ke de jaw ke khndau kat kum kinong tho ki ba tip bat ki ba wat bria igani ki ong bo jisu haba pai shadu shagani ka label hakaba uduai hadu baga sap kami lang baga snam kadai baga tension joga jingwat jing perkhat jo ukala kia pala but kitu ki nerves ki tiet ki jaw ki badan chapo jong ki jadi yang jaw ki ptai but kimla kip but day na ka daw ka bleed lang ka snam baga sap haba ka mi na ka kli ka jong try but nda haba jisu uduai hapteng kejeng uat kabam tipso
Hapdeng jong kejing kuslai ba kejing bankia. Ya kejing mo jiperkan. Ula ban duai. Hendreng da one page ya senran ki yot ya. Singap ngan pen ifi gini artali ki ege. U Jisu u duai ka Bible ka ki angel ki don lang. Habau Jisu duai kan mau Jisu de bedap do men sima ko. U Jisu ya saat u men sima ko jong le don lang ba. Ki angel ki support you. But lakumno u Jisu ulala bani saat wat la da kadai ke tension ke bahadu bang de mi lang ba sna ba sep. Fi ngan pen ifi ki senran pat nda haba ki duai ki yot ya. Check baik ni ngan pen ifi. Kanu ngan breng jong fi inda fi mut ban duai breng de jing ba fi mla duai. Bakawan mal ke jing ban kia ke jing mu berkhat ki khamat jong fi mla khli kawan ke jing samtia. But fi mut fin pulele ka Bible me position sino marsan play tang shikin tang shi minute nganong la yo thiam nan jaka balai. Namar ke ni kam chudai tang na bi thai ke me. Hende ke dan ke stress ke dan ke jing ban kia ke jing mu berkhat. Hadu men tau setan trai de ke ni. Bal ke kwa nganong fi ke ni ke por. Ken mau Jisu ula sha yeki eki baro. Ula ba yeki taka jingban kia jong jingmo jiperkhat jong aba jofi. Namar uldei utrai ubatip bangiru ngin sha agi jingban kia naki authority ki boper. Fi dai ne taka dawan pen ifi balai ki senran ki yot ya. Namar kim dan yuman si mukho. Balai ki senran ki yot ya. Namar daga bor jong ki kinom la ban duai hakani ki jingele ke bejur haga jingmo jiperkhat. Naka taka dawan ngakwa nganong ipi hakani ke por. Fi dai ban sngongo yu blai ba fi yo ene ke jing hikai. Habang ai gini ke kerteng pet show Jesus Christ nomor iyo yo iya do kan nobo trausha yo iya do kan nobo sha ke jing ban kia ke jing mu berkhan nadu get semeni hado ngani thoifi balai ki da pen phong pan singa cha na ke kle bite balai khnang bo tra un sha gini blai da sha khnang gini blai da ai lat gini ke da pen long bo blai u snap bet namar u ka ban ning kong e ka bo Jesus sha gani ha ka kle ke jong us ep de snam la pen phong pan singa cha yo la bom yo do ding do na ke kle ngani tu pi balai namar uba igi stress igi strain igi pressure joga jingmo jiperkhan ka no bi dai ba jingmo jiperkhan ka ba pisha ban kia ki authority la ban ben ni open ba la pen red diladi la ban ben ni udo pilat la ban ben ni udo kaifas la ban ben ni udo ki himarom la ban ben ni udo ki jiu la ban ben ni udo ki farisi ki sadusi ndai sha balai namar ka ne gidai ka bo sha igi jingban ban kia ka ba wan ki jingsen sha ka ba mangaban mapi ni dai ban snutho ba traula ya lingba traula dep job igini traula dep la ula dep sha nakabenta jonga ba jofi mangaban mapi tongin pet so tra tongin yo bor mangin job igini ka linkor jong jingban kia hoy ngin sa pen isu shu ipi sidien kumno pin job igini ka linkor reng kwa ngan pen ifi gini menta gisi nakata daw ngakwa fin snutho ba hai ka tien ka jong play ai ngo u play ba yo igini ka jing hikai kene kan pen play ki khmat makan jamin sim jong fi snap ngan pen isu shu fi hagani ka pot tangani pet ye ketu go balai pi ketu go balai ka bang kren le sigani ru de jrong reng ngan le kan bala ban pelengkat ngan pen ko tang hagani hi ka jingi kai ka basau bat ngin si peteng biang igani ka kumlung in light ngani ka lengkor ngin si pet biang la shai ka sngi to ngan pen i fi ye gani ka balai fi abang pen i gani ka balai na ai ka teng ka lengkor ka balai gani ka lengkor jang ka pop ngala sim na tu kitab jingruai so sanai ka nang ko bening kong ka khat ka khat sau ba u Jeremiah wang la kalingkor jong ka pop kalingkor jong ka jing palat jong but ngala pen ifi ba ka pop ka yalam rau yingi fi ka ti ka pop ka yalam rau ka pop ka long ka de ka lingkor la banong ka pop ka de ka lingkor jong baro ki de ka pop ka ba pelong ingi bangin ha ba ka lingkor but de na ka daw ndang pen ifi nang ni ngala dep kren kin dia ba ngan puri fi ba pin lat tongan ai no ini ko point ba pin lat na ga ni ga lingkor ba pin apin penchat ye ga lingkor jong ko pop dala di finum la sai ka dare ka tang kren ni ni no ta jong pi barat bala ban yo snow ye ga lingkor jong ko pop ndon brio bala ban chop ye ka tam don bala ban plai da ga bor brio ta ga ni ga dan kam tam ga jing im jong ba jong fi bi ni ben sunto ni baro ngila ha ba ga pop u brio baro khay don ga pop unong sen cha don ga pop unong bot don ga pop
ubalong ubashakri ublay ngamabanang kibashimi ke kam ke jong play ru kita nagapop ubaklam shakri play ru dan nagapop ubashakri play ru dan nagapop ka bible ke kren shai gine barong ida nagapop but namar bang ida nagapop nadu testament berim ila habr pa gapop ngakwang anong fi daw briu hi dan balang play gapop dai nagata daw u jisu ulawan chingini gapurtay ban le ka ke kam ban yap ala ke dingfna ban ba ige pop jonga ba jofi ban ke jingmi snam jong ula pen khoi ige pop ju la ba lo ige pop go jingi ban ka bangi ton kaman te kumnungin la na ke ige linkor jong go pop tangko ige point kala biang mani kai fi ke takade snow tho ba ige jing kha arsen shege hima go jong play fi ngayo idon ke priyo ke baong ni na malbangalong pop nang takadang kwa manay ni pop ngkwa mali sipeneng kwa mangan shekani no yu play ngani long niam no dan lagi beriu ke bersyukur long niam, naga niam Khasi, juga niam Kristen, naga niam Hindu, juga niam Kristen, naga niam Muslim, juga niam ngakwa ngani tu ipi pira, yu beriu naga pop jongga niam, shaga pop jongga niam. Badi ni kita kadang ngakwa ngano ipi hagani ke polkan magi jinglong niam kam day ke bau play uhikai. Ya kata ngada keren kam nang ni. What let mut baka niam kalam pelaj ipi nang no. Kaniam kamla bani rap ifi hang nong no pinum lai pop ban lai naga pop naga jinglong mrau haga pop ba pin jat sendan ni lingkor jong ga pop naga jingem fi hap ban sngutu bahai gani ke jing kha arsen lada khlem khapat ifi lada khlem khapat yo brio ong jisu haga gospel ga jong ya alis nang ko balai u jisu ang shisha naglanang ko balay nga puli uyat ho unika di maswang shisha nga melam na kapat yo brio umla ban yo igi mau blay nagtaw ang sa jisinwang tukhat besan shisha nga melam na kayo brio na ko umano munsim umla ban let pa ko himaw blay ya ga bala kana ka jong do kalong do bat ya ga bala kana ka jong munsim kalong munsim lada la kai bi ga do filong do kai fi ha ga yeng kristan vi shulong kristan haga niam kai fi jinglang kasi filang kasi kai fi ga yeng ga balong hindu filang hindu nga kwa ga nang fi ga ni ga pol ga niam kamla ban yarap jiso ang ka bala khala ga do kalong do filapin khala ki mi pa balong kumno ro la da kai fi na ki brio fin nong brio they don't come ba fin mat i ga jing kha arsen fitep ndala kha arsen nga kwa ga ni tu fi filalait na ga lingkor jong ga pop dei na ga daw nga kwa ngan pin i fi kendiat igi nong rim na gaktin ke jong play fi kat kum ke bible ko nga gospel ke jong Yohanes kalanang ko beningkong lepi puli na kalanang ko beningkong ke khat ke bakhat ar ko ngini giktin na singa ni kay biang kendiat igi ni kham kloy na mga yo idon kendiat ki brio ki bampat sung tho igi ni ngamong kendiat dan sibon ki brio ki bampat sung tho igi fi uchi suang ke khat bakhat ar wang lenang ko beningkong Yohanes on kat ki bala pediang u hakitu lai ke bor belong ki khon jong play hakita kin ki banget ki keten ke jong pe uang ini kiten wali sakut tang ta khat ke ba ar uang hay ke khat ar uang na khwa pin brung shi khat ke khat lai uang no ki bala kha om na ke snam le men ke man ke do ne fi khana ke snam na ke do brio hendrai ke bible ko ang lemni na ke man brio hendrai ki bala khano play kini ke jing khano play ke de jing khar sin ke jing khapat shi ke hima ke jong play wat unika di masum sungutu ang kumno laban kapat yu brio bola temen ulaban sut biang shi po ke kemi jongo ban kapat yu shangan peni fi kumno brio kapat fi ngan peni fi na bible nama fi na sungutu kumno brio kapat bat kene le sikan kham jrong le si ngan le albala ban penika puli na ni bible fin lap naga ktin ke jong play u petras ukuran ni ktin ngan peni fi na bible uang ini kiktian ngan puli na siti petras ke beningkong kalanang ke beningkong pej uang ini kiktian uang hagat khat bar pulai habala pen kha arsin fi omno sumba besep hendrai bom sep de kiktian ublai ke im bat ke bayaisa hagne u petras ukren shafang ke jing kha arsin uang la pen kha arsin ngi de ai dau sumbai u bom sep u balong ke kiktian ublai ke im bat ke bayaisa kumno tarai brio ukha chini ke pertai mdan bala ban kha yo brio klem de pun bat pinum la ban pun lada mdan usumba yo im
ngawan ra shwana ka bakin jido mjudan brio mdan ka brio ko balaban pon la da kamyo yo sumba jong brio uba im but hadien bo sumba uba im jong brio ulai ha ga brio but ngani tu ifi nda haba sumba uba im udan ka jingi dai bat ka brio kalaban pon ye kon hapo ga kpo ga joy badeni ka daw kumnon khai fi shagi hima ka jong blena nin kapat ifi ka basuk ba pinso tu ka ta dai ba fidan kam yo sumba uba im na ka tin ka jong blai mdede ba filai long niam mdede ba bisu snap itin ge jong play malumala ba bisu kala tip briu kala baha kata kam nan jingi dai ka jing khar sin ge dai ba fidai yo snow ye ge tin ge jong play ge ba dap de ge bor ba da mun sim ko ba ba yo ge tin ge jong play ge ba im ba la kran de ge briu la se bi pulena fi kran la se de ba fi pulena fi yo snow ge jing kran habala kren fina gtin ge jong play apostle petrus wang la pen khar singi ndey no sumba be sep ndey do be u bam sep u belong gtin play ka ba mot ba gtin ge jong play ge bangi kren ka ba dan bol ka ba dap do min sim ko ka lek show brio ban tu brio ka rung shi ge dot not ge jong ba tu sumba ni gtin ge jong play ka lek shi ge min sim ge tu brio ba do min sim ko u pen kendo ba ha ba pi nge ge ta gtin ge jong play pi jaumat pi pai pi klaba mot na ge pop jong fi ge berem pi pudiang yu Jesus Christ ngani tu fi snap ba ga Bible ko ang lapen kai fi shige hima ka jong play but ndala kha ken mau lapen im ye ga men sim ge jong fi lapen kha ye ga ta jing im ga batmai hapo jong ka men sim ge jong fi dei na ga ta daw ko nga fi wala da ni ji kai di ga bujrong re ga shikwa ga pen fi kin dia ni ga par hang ni fi so to ba ka Bible ko ang ni gi tien ha ga shiti shu yanes ga bin ko ang nang ka balai ga kwa bin snap ba ka ang kumne khat ga bakhandai ko ang Wepo we baro u balkhano ble jule pop naba u simbai jong u yaisa po jong u ti la banyai le pop naba la khayu uno ble ten ngamen shwangam ju so tho ini gte babu ko wepo we baro balkhano ble le shu yu pop ten dan preng jong fifi so tien ngi ngi khat nama hadin bangila piang ila khar sendu dang dan ngi pop pitim ne kan ngi mo ayu ko mo ndala khar sen yu brio utu brio bakin chamen sim la khapo jong fi but ketuka ba po jofi ketuka men sim jofi utu brio bala khapa la khat yu brio ba po la ni uto inaman habala khay u no blay da khabor ga jong ktin ga jong blay ba do men sim ko la pen khay u brio tma po jofi de to ben benang de to ban ba bidan kam ben saba ha ben pen san yu but utu bala khapo jofi ba du kong wepo we bro bala khano blay le po ka ba mot utu brio bala khapo jofi de bo wan no blay but kat kum utu brio ba po tip show you pop namar ude bo no play ulong innocent kumbalang wada mag pereden tip go pop tip go link khoj tip le right nakata da kum juro tu bre bla khapo jofi ulong tip kum ta tip show you pop nakata da we bro bla khano play le pop bale le pop namar la iru ban ya le pop la ti on ko bible la nama tip ti go pop lu le pop tip go pop ka e go balong pop de tang ka do jingi nak ta da wat adien ba pila shakri yu blay ka do jong fi ka jingmot jong fi ka dang le pop namar pidang ya ha ga ni ga do ba de ni ka da ng khwang nang fi kat ko mu brio ba po jong fi pim don pop show na bala kha arsin fi kum ta na ka da ng kren fi ba pin lak na ga jinglong mraw la ni ga lingkor jong ka pop fi haban snot ho bam de gijing la brio kadang kam gijing wan gijing le ka banau blay ba ta ka dei ba fin yo iktinu blay ga im ba ga dan bor ba do mun sim khoi an pen khai fi shi gijing la ga ba mot shi ga hima ga jo blay de ta ka daw da fi pule sti ga ba ar ki karin ngan chi pule fi kindia da shi ti gi jong ki karin ga ba ar kala nang ka ba san ka khat ga ba khat nyaw ka sa ong yi tu ki ten ka ang kum ta la da we ru don chris ulang jing thau but mai ki eke ru ki berim ki la do no khmi ki eke bro ki la jalong ki betum mai kamot yu gani kamot la pentum mai ga men sim ki jofi la pentum mai ki to ba po jofi ki eke berim ki la do no kamot ki to pop ki berim baro kala wai no pop jo adam ki im kala kut no pila lat na to lin ko jong pop menta fi haban im ki jing im ki betum mai bala da fidang kum le pop ki jing im pan ma utrai un ma fi na marang tai ki shiti shu yanes ki benin kong kala nang ki benin kong fi pule ru khat ki benyo bu pra ka ba ko la ngi ong bangim dan pop ni shu kwari di kene kuran ngi ki bala shakri utrai re la ngi yai plai ki pop jingi ulang yai ne balo ba hak ban pun khoi ngi na ka bam hak baro tong an pun ep kindiat ha gani ki por hadien bo blai ula pun khapat ifi
Hadian bau blay ulapan kapat if ida sengap bahai kita ketian. Wali sya ban riam yang if isi galengkor jeng jing lang merau. Da ka ba fisngot ho igene ga wegen nong rip. Ngan pulil fi. Ar koren gal nong besan gir khot ba ar huai. Ka ngini ketian. Namar yaw tau bom sim la tip iga pop la penlang ka pop nam ta jangi. Khnang ba an penlang i ka hok u blay ho u. Ujisu de bam tip iga pop ulang innocent ko mga laong. Hendai ulawan jeni perthai ulaba iga pop jeni. Bana bula ba iga pop jeni ngila pediang iga tang ngila pediang iga daga jingkala ka bomot ngila pai shoblay la pen khaar sin ini ngila yo mat iga hop ko jong trai. But daga jingyap jong u ula shimna iga pop ba ula ai daga hop ko jong u ka shingi ba an pelong ingi ka hop blay. Nadu ba daga singi ngam kwa pinya cho ga jingla jong fi ka hop jong fi shimmi ga hop ko jong blay ka jing. Ndi daga hop jong fi ndi ka hop ko jong blay. Nadu ba daga singi fin light iga lingkor jong ka jingla mrao. Haga pop. Let up snow to you righteousness go don't blay. Haga jing him finio finomia go jing penram. La no. But nganget bagani kitien kan ya rap if you mtagsni. Na la kren ngene nganget pin snap yang la shy but ngin see a drive at fi nget blay on polite if you mtagsni ngakwa ngan duai if you lor kini ke area bagata kadai. La da fidana go jing ban kya go jing mo jikhat. Ka ba fi kuslai ga kam ga jam fi sha ile. Shaban benyi authority dan penjo fi shaban benyo lo dan penjo fi shaban benyi kimi pa ba kim so to ifi dan penjo fi shaban ben hagi trying fi shaban benyi girang ba shno fi shaban ben haki nong penia niam nong penia balangro dan penjo fi shaban benyi sarkar gi haki area baro ken mau jisu la sha ulah dep ba ya aka baro na gi im chwa ba jofi nan duai ba mata gi pet show jisu yo ibo try ulah dep joblat but ngan pinyo jing polite ku try hagani ku por nga yang nang ni daga jing ai ngada tuai ku pa daga bang ada nget scam nga yang nga jaka jong nong rem jong ktin ku jame try nga yo idan palat shibon ngas e abang pet kin try bara bang yo i ku pa itu ki beshaban ben ku try haga kiao ha tau haki bobun ki nong peniat kin try a play ku pa nga yang nang ni nga try ai ku try bangin tip ba me meladep shy gata melas ep dagas ep ka balangkum ka snam namar kanan ka stress ka jingmut chame try but mela bai kita barok kupa na kabenta jingi but menta ka sngi nga tuai ya barok try ki badana pa ka authority ka bakla nga be nang ne ga men sem da jingdom ga namla man pen kor det ki nga tuai ko try ga jinge nga da kren ko try ka ne ga jingban kia barok menta ka sngi kan let no da ka bangi pet show Jesus grace ubaladep sha ubaladep balut but uladep job ye ga ne ga bod jang jing ban kia ga jing mo je berkhal da ga jing job jong o ga ding fna ba ulami pan ga jing tap na da dwaya do mata ga singi kinom sha suppress gi kiao gi tawa gi hangno apply kinom sha suppress how lock ha gi kimi gi pa ha gi no gi break ba na ga authority do gi government do no ba gi do ga jing em kinom sha ban kia shi ku try na ma mala dep job kene ga kas ken try apply mala ba da ga jing yap jamela sdien me ga ding fna na ma mala ba ga jing tim jong ga hukum bara but ga be na do mata ga singi kinom hap sha ga jing long mrao kinom hap sha ga hukum go try ga jing tim na ga kitab jong Moses go try a blake kinom hap sha hangta na ma mala wan man ba ga jing tim jong ga hukum bara kinom sha go try a blake it kinom sha bangin let chi wepa gi blake go try kinom sha ban let chi wepa gi jing hikai gi bakla go try ngin yang a blake ha ga jing hikai gi kat kom ga nong rim na ga kten ga jame ba mela ba lo try ngayo i ba melong all in all can try mela ba lo ya baro but baro kalang complete can try ba meda pertama ang la pendap ha ga ding fnana ma mela ba lo iki baro na ga jing im ga jingi but menta ga sing a dry men pen jatlot iki ga linkor nga nget ko try ga linkor ga jing ban kia ko try play it jonga nga try ko pa ba ki brio ko try kinum nget ko try play ko way pat ga jing hikai ko bam day ko pa nga try ko pang play kinum let shiki nong kanya nong kriam kinum let shino kinum let shiko way pat a play I can young bet ga jing ya ka ege ba mala dep le alo ga ding fna ya ka ta kin try kin la ban yang but ban like do it da ga jing like do it ga jong Jesus grace trying and nget men polite ini ga brio kin kot kin kia kin ya ga jing roi ga yo ga kat kin roi ga liang baro ha ga keteng ga jong Jesus na nasra ni duai amen but amen ko bless bon ba fisngap ba priang ini ga jing hikai da nget da pentrekam da duai baharo kat kun kin nong rem gi bangala pen i
fin i fin like Lord, aber vi bet Jesus Christ. God bless you.